It's the same old story kemong ketin pareng. Lani kata khana ka bajan ak por barem ba ka jah do menta. Kani kadai spang ki jing sateng jing ki project lani ki building lani ki jing tai ki blate de sarkar par ki jano steng lenti. Dang ni kesingi ki bladap nak lang songot porta alo wanra spang ki jing sateng jing ki project ak jalla ki blate hak snam ki bladap andai ki sakon no tang steng lenti klam pentre kam yaki. Kani kala jaru ak arteli ki project ki badan po Gentle district. Kita kilong ka residential school baka Teachers Training Center ya kabalap dekat Jantian National Council pok ke jalam General Secretary hadim bakal lahir sepok bendiati baca umtera. Laitu baya ka residential school lamang pisah bat hau benai risau jak sam ajar khasan berlalaru berpendap ya ke building kumelamang haki arsau benai. Kumjuru ya ke Teachers Training Center la pendap of sam ajar khan riu bat ya ke building ru ada bentai hapok juga ni kisnam ki bladap. Nei kai ke basusi kalong ba menta kini ke projek ini kini ke building ke syusa tangkum ke yeng thali ini tang ke cenderung ke bajan baong akan junjurup dengan sang lalap begini ke yeng ke la isang sot bat ikon suat haka ba ke jingkhang yet ki bananya rong ke la syak tulut kitar pala kandang rot ye ki krel ke jingkhang yet bat la pauru badap lagi babun kitar kom ki bilar ki yet bat ki wi lagi penpat apa jong ke ki yeng bro arteli. Kani kalong kaya basungsi bak yeng ke belatai na kam tabanong slam jeng hikai aka puli ke puthi kisah ban penban kum ki yeng ja. Kemat kemau hak dikisingi ke beladap nak leng jaka seng JNC ke lek punya kendu yo menteri serang bak sambut jong jenla ubasnya berang dahar mandawam petrikam no ini ke projek bar ulah kulat bah pok siteu sakhat ya ke jelang hendrai hadu menta nak leng jaka seng ka pol jeng tip ai halo jong kani. Lembak ni jinglap ye kini ki video nak leng jaka seng kala pha siki bos sarkar bakin pe ye ke jinglong jingman bat ban lap ye ke jing sisa kumno kini ki yeng ni ki project ki bala pelut de lak bat ki keluar tengka asu i sama dia bat la i kitu khamda pentre kam satya ka balong ke jing pasarwaka ye ke pisa jong pat ba bat kam tam ye ke jing dunong ye gitu ki bakwa ban school ke residential school ba kam juru nam takin hikai ki bisa hikai hakini ki training center. Ngi naliang jongka JNC Jantian National Council ngira lek jurip ya arteli ki project ki bangi la banong badang sating ba ka government kala dep sanction apo is Jantian Hills district kata kawai ka deka residential school but kawai ka deka teachers training center ta hakani ka jinglek jurip jongi kum ka Jantian National Council ngila siamba yakini ki arteli ki project ya kawai ka residential school ya ka building jongka ladep shina but la yoru ya ka work order house name final work order house name ar jakat san jong benai Oktober but la ka work order la ai por ban pendep hapo ar sau benai but ya kini ya ka building ladep shina bat ka building ru kadai ka building ka balasna bha da ki kontraktor andai ke ka basngsi banong ba habang yo iya kini ki building menta kila pipe kila pra don ki kamera ki bala pipe bala pra ki jingkhang yit la banong ba kinong sim kebu hadin ba yo le sei ka jing yo i jong ki ba ka sarkar ka klem le klem la ban pentre kam ni ban implement ya kini ka school ya kini ke residential school yo let's say kila sim kebu don kiba penpra ya ke jingkhang yit bat kila sim ya ki kril bat kini ka long ka aka ka jing du nong ya ka district haba ya ke building jong ka residential school ladep banchna hawa usnem arajar khanyo yo let's say kumba andusnem menta kani ke school kala syusa sa kum tu
klem pentri kam yaka pat kani kalong kum ka ka jing du nong ya ka district ka jongi ka East Jaintia Hill district haka baya kani ka building jong ka residential school ladap sina haka sinong bendi hati hapo East Jaintia Hill district bat hadu menta ka kani ka school ka klem pat trekam pat kani kalong ka ka ba kum ka ba pensep lene penserwakai ya ka pisa daki kelur tengka haka ban sina ya kini building bat ladep lu ban sina pada du menta empat la ban pentre kam ya kalong ru ka jingdu nong ya ki kena pule ki badon ya kata ka mensim ban pule ban pendep ya ka pura putih jongki ki badon ya kata ka jing terang kamtam na ki longjing ki baduk ki ba haba ki don ya ki kun ki ba don sap ban pule haka jing pule jongki hendrei financially kilong kibawik lada ka sarkar kala ban pendep lene ban pentre kam ya kani ka residential school kalong ka ka jing mentoy ya ki kun jong ka thain East Jaintia Hill district hamtam ki bawan na ka thain nong ka dong om tang ba ki kena school kin yo ka jing mentoy henrei hapo East Jaintia Hills menta ngiyo badon chibun ki kun samla kibala adep pule kibala nang bala start kibala qualified kibala adep ya ki kerdan beper kibala yobat ya ki master degree bat kiwe kilong unemployed menta ki syong haying ki kim don kam don jam hande ya ka kerdan pule pat kila bat ka kerdan ka bahe hande ki danglong ki unemployed ki jobless lada ka sarkar kan pentrekam ya kaneka residential school kan penmentoy ya ki kena school ru ki bawan na kaling longjing ki baduk kila ban peting ya ka puli putih jongki ban nolor kataru kan long kum kalat ya ki weipat ki bala nang bala start panjok kam yok jam hapok ka distrik abangi pai pat saka weipat ka projek kata ka badang sating kataru ya ka building ladep nadu arjar khandru kata ka dei ka teachers education center ya kan iru layoi ba ka building la adap ndai menta dei tang namar ba ka sarkar kampat pentri kam ya kini ki artli ki project ki building menta ngila yoi ba la penpai la penprai ki kamtam ki jing khangit la penpai la penpra ya ki wire la don ba kinong sim kabu kila tu ngila wanong kalong kumta ba kani kalong ka kaba pensep ya kata ka pisa kaba ka sarkar kala penlut na kabenta kini ki artli ki project dada ka sarkar kamla ban pendep la tikna ba barok kani ka building kan sapai kan sapra ki duar barok ki briu kinong sim kebu kin tulut ya kat ka kaba kila ban sim na kini ki artli ki building kumta kalong ka jing kentu ya ka sarkar baka dei ban pentre kam no ya kini ki artli ki project ki berang sating haduk menta hakaba ya ki building ladep ban sina hendrei ompat la ban pentre kam ompat la ban bu ya ki briu ki badei ban pait ban sumar ki tak kumbalong menta omdon ki nong pait ki nong sumar ya kini ki artli ki building suki kini ki barok ki jing don jing em hapo kini ki building kin saja lut lada ka sarkar kampat la lene kam kloy ban pentre kam no ya kini ki building artli kini ki project ka residential school bat kini ka teachers training center takumta ngi penbor ya ka sarkar baka de ban pe ya ki khamat jongka sepo East Jaintia Hill district ban ra ya kata ki development lada kini ke school kan trekam kan long ka jing mentoy kan ban ra ya ka development khamtam individually ki kena kin yo ya kata ka jing start kin yo ya kata ka development ka jongki ha ka cimet ke jongki kena school kila ban don kata ka jing thmu bat kila ban pendep ha ki singi ki por ban wan kumta na kaliang ko jong ka JNC Jaintia National Council ngi kentu bat penbor ya ka sarkar baka de ban pe no ki khamat syakini ki artli ki project ba don hapo East Jaintia Hill district bat ban pentre kam no kloy ki wood kenang bakan omlong ka jing pensep lene ka jing penserwakai ya ka pisa ka badei taki kelur tengkah